Kubor nag-Khyllem jong Nongñiah Hima. Hakawe ke Jingmynsaw henne ka step hakapor kumbashi phau baji AA. Uwe Nongñiah kali nakajala Assam. Ula Lait Thaw salit naka Jingmynsaw. Hadian ba uwe Diengbah ula Khyllem Kynsan. Batban yaka kali ka baunya. Kabadan ya number AS not iwe LC hinyaw line on. Kumbalayo jingtip kani kadai kabalaji hakasurak umroy bypass. Tang mariakot ka jingking overbridge ha umyam. Hakani ka Jingmynsaw katay ka kali kalaju lorbun na ka jing Shaban hauding. Henry amsyam ladan satia ba mensaw na ba om don breu satia hapo kali.